chim lai spa sao po. You rise sang mas pun nomor lai spa sao po. One baraya ro you try. Hallelujah. Emani bahulong play. Hallelujah. Raju try la jingai gu. Hallelujah. Lagi satu yang gendut. Hallelujah. Haka katengok pa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong trai jong Yesus Christ bad kajing e jong blai lem bad kajing slog jong man sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat hiru. Kohan men kopara mata ka step sajisin habang iwan khmat ke dewan ke depan tu ngin pai shoblai try kan rat ngin pe yala ka jong kajing im hato ngala im nam kat kum kajing khot ka jong utrai yang ban im kamtam hamata gasni uji su pan kan mau yangi ba ngide ban le jimut bha ban im bha kajing im ban sem kajing i om dai tang ha kalyang kamet hato ngin pe halade hato ngi ai kata kajing don kam kerpang ya kamet kajing i ne ya kajing im ban sem kajing i bon sen ngi klet no ke jing im sem jungi ngi pen lek por ban somar ya ke jing koi ke jing thia chong kamet kphat ke jungi hanranya kan ke step haswa bangen troai kan ke mas bakoi to ngin pas of blade dragon rat ngin pen mabi u na banta kita ke jing dona brew ke jungi ha ke ki por to ki ya ki sngi ka ba ngi pen lek chemo tang ha ke jing koi ke jing thia ke jing don kam jong kamet jong ke jungi Kementang ngin pais ngin penmawi dak bay ong lang nga pla How play beton bor boro. Madapi kohemen kopara Bangla kwa sipun dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing leklet dagi jing lepala junga dagi jing lepala junga dagi jing lepala bakrawe junga namar kata ngapad kamaria bakut Kabaya isa ka tesiti Yak yang berkirukut Madapi konmen kopara Bantuan yang kita junga How try blay jungi Ublay badan bor-bor unis na yengi badalama bagi pop jungi uni lamingi syaga jungi ambam jukun Amen. Who try to ease Who try to ease Dong ini aduai gidwai na gementa ke jing jatai jong man sem jong di Matthew Carbani gidwai na gementa ke man sem jong u bablain mabno e kilat kitam kidona jong u badonai I ka jong jatai bom jukut hai ka hima baneng jong u gidwai ru na gementa I
Immanuel Walang badan hapadang gejing pang gejing sitam bakum juru ka Emelinda Walang ni IT ki gejing sumar sukar jong play try kan rat ba un kanar ti jing u yakina ki arngut pan yo gejing koi gejing khia nak banta gejing koi gejing khia jong i mei jong i korben gayang ni dua kerpang da banta i kong ba in iru ni o gejing koi gejing khia lang baki kam kala gejong blai ni dua nak banta kain kasem jong i ba Nicholas bat i kong medil dalin bat laingut ki kon ki ti gejong ki ba kidan barbor ha gejing koi gejing khia kam tam gejing pos neu kan sha gejong ki ni dua nak banta i ai ban rihun ba ma iru bantai dak pen kre nak banta ke exam gejong gejong i in la ban tho ya ke exam lang ba gejing kerku gejing don rengkat gejong blade try kan ran nak banta kain kasem jong i kentiu biang imli bat i trang jeng start walang ba barabor kenyo e gejing koi gejing kia ha kamet bat kamen sim bat kam tam bat ken la no ban penbait no ya kajing long shong kurem gejing ki ha pok kabalang lang ba ka sakramen bat kum juru nak banta ki kon ki kti gejing ki Koblai badan borba ro bat bom jukut melong kathlong jong gejing shai bat kabor jong i baro to ai hangi ya gejing kemen bat gejing klain banang shakri ya me kum kinong but ukun jong me jisu ubu im bat basan char bat me lem bat basan bukut ublai junom la junom Amen. Kejing pulih na kesti Paulus apostol siak Ephesus. Kalnong lai dekot ar ter haduk kat ar. Dai na kene kadau bahanga Paulus ukoidi na kementa Christ Jesu ha kerteng jong pi gijentel lapan pau ya kasanjur bari jong blai kabangaya thu lengkot haneng enda bipule ya kata kabangalaong pinsayo jingmut banga datip ya kabanga crunch phang kajing maya jong Chris yau baki breu kim jutip ha kijuk bamensua Henry menta lapan pau da umensem haki apostol bakoi bat kinong ya thu lupa hadu katne kata kalong ha Christ Jesu ki jentil ki yok pateng lang bat ki ju kilong ki dukot jong kaju kamet bat ki yok banta ha ka jingkular da ka jing yalap ya ka gospel da ka jinga ka ba ublay basbon ula the halor jonga katkum ka bor jong u ngalakala unong tray jong ka gospel hanga ubarit tam napdeng kiriu ngej baro la ai ka jinga ban yalap ha ki jentil ya kispa bum jukut jong ukris pat ban pensai ya ki baro syapang kasandur bamayan ya kabalaburi nadu bom jukut ha ublay nong tau jong ki ei baro tena mar kata lengba kabalang lapan pau ya kajing stat babon sertap jong ublay ha ki bors bat ki borba jong kabneng katkum kajing temu jong u nadu bom jukut ya kabala pendap ha Christ Jesu utrai jongi ha Chris bada ka jinget ha u ngilak ban kren kat bamon ha ublay bat ban ya jan bat u da ka jing sngo shngan ka kten utrai Isango ya ublay na tombaran ruspa lai po
Real spark life. Ngai nguya mi kendra Vad me laken pamyanga Ngai nguya mi kutrai namat pamisla hokyanga Me la jem no vad me la yaiken pamyanga Unong penim utrai ulong kabor jongi Ngai nguya mikendra Pamilaken pamyanga Kajing men bin wan tong na pung kajing penim I know you try can nori sager teng jobu Ap deng ki jai ben riu pen naya ki jing le utrai Yai pen ken mau jing krau burom ker teng jobu Ngai nguya mi kendra Ba mi laken pamyanga Turwai la jing ya ro yu try na marki kampela Yai pen bina keleng syadu bakut percay Penjam kasur batu kenoi aku nong apsion Bakrau apa long ubaku du Israel Ngai nguya mi Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Gilang bro jenga kisah skoria kaktin jonga ngai tu yaki bat ki budyanga. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi Kai jing pule na gospel kat ko Lukas Kabram ame utrai. Token mau ya kani Lada utraying utip lepa ya kapor bau nong tu uan un ailat ya u ban prong hapo ying la jom te piru tolong kibakloi namar ba ukono bre un wan ha ka wei kapor ba pim poi perkat u Petrus ulong kokan rat mekren ya gane ka farsi na ka banta jungi ne memut nagbanta kibreu baro ukan rad ola jibab u eite u shakri wastat bat bala bansania u deuta ya ba ukan rad ula it kam ban paniat haying hasam bat ban ajen bam ya ki weipat ki shakri la ka banta ha kapor babiang Suk uta shakri ladau kan rajung u haba un wan pai un lap bau dang le yak la ka kamram. Da shisha ngaong hapi
Ukan rat untung rang ba ya u halor kaspa kahajar jong u baro. Henry lada utaw syakri un ong halade ko kan rat junga undang slam banwan bat un sedang ban syo yala kipara syakri bat senrang bat kentei bat un yabam yadi bat u buait tew kan rat un pai ha kasngi ba syakri kmi lenti ya u bat ha kata kapor ba tip ukan rad un bidai kam yu bat un pai u lang bat ki bom kongu usyakri watip ayu ukan rad jung kwa hanrai tre ban le syapan sitam da gajing sempat bajur usyakri pat ubam tip ayu ukan rad jung kwa bat ule ke kabadawa jing sempat unsha sempat malu malang now brew ubala ai shibun en pan ru shibun now brew ubala ai kambun en sapan ru kambun ka gospel try Kajing yaro yang virus. ko hanmen ko para ha pra Jesus Christ kane gajing pule ba ngiyok sngo menta lada ngi batai ka ngila ban sim haki lai ne sautli ki theme ne ki topic ne ki subject ki bang yong hanrei mata kesngi ngwa ban sim tang ko we hi ka subject ban ya pelu jing mut ringkat lambat phi kata kadai ka jing dan kam jong ka jing iman sim ka jungi haka juk jungi bamanta haka perthei jungi ke bamanta ladang ipet de pusan bat perkhat bha ka jing im jong ngi ki breu nukong ne shabe ngi ai ka jing don kam bakong san tam ya kamet ka jungi ya ka jing koi ka jing khia jong kamet ka jungi ya ka jing bha breu kamet ka jungi ya kajing atraktif kata kamet ka phat kadur khamat ka jungi dei nama ta kadau bengi i babar ki kun samla senrang mat kan thei om dei tang maki baro ki breu kham tam lai hasor ki le chaki jinge le kai bi ong ki jim ha ka por janmit la man step namar ba ki snutho ba ki tip namar ba ki ong ka jing koj ka jing khia jong kamet ka junga ta ka fitness jong kamet ka long ka bakong san ki tip dei nama ta kadau ki ai por khambon ya kamet ka jung ki habak ha ka jung exercise jung kamet ka jung kilan met ka jung ki kum jero habang yipang mistam tang khndiat nyemla bansha bet ngi le shaw doktor namar ngi kwa ba ngi ni ono ya ka jung koi ka jung kia ngim kwa ba kamet ka jung akan pang dang tapat wala dang yimpang ro man lo benai ngi le pa pet yela dei haw doktor yolo se ngadon jingpang ke area po kamet juna larang ngadon jingpang ru ngalej scanning ngalej x-ray yala de kenang bangan tip oh lada don jingpang kabret ngan pak sumar yala de bat kumjuro ngibam ke jingbam ki ba best ki ba tip top ki bang yong ngibam ke jingbam ke ba ha kenang bakan te ya kamet jungi bangin yo ya ka jingkoi ke jingkhia jung kamet namar ngitip ba ka jingdon kam bat kongsan ke jingkoi ke jingkhia ha keleng kamet hanrei ngi bakla hakawe kalyang kum ki kon kristan ngi klet no sepang ka jing iman sim ka jungi ngi klet no sepang ka jing iman sim ka jungi haba ngi pet ngi khmi abang ngi puson ba kano ka badon kam hoj baratli don kam kumu breu ha ingah pa ka perthei ngi haban yo ka jing koi ka jing khia hanrei ngim dei ban panle jing mut than palat lane ban ai ta ka jing bakong santam ya kamet ke jungi habangi penle jingmot tam tang ke jing koi ke jing khia tang ka fitness jong kamet ka phat ke jungi jong ka jing bahabreu ke jungi ngi klet no ya ke jing iman sim ke jungi ngim dei ban klet ya ne ka jing iman sim jungi ru ka dei ka wei na ka banta ka jing koi ke jing khia jong kamet ka phat ke jungi ngala ban ye thu sha ye phi ya kane balei
ki breu jungi sane ngi yo I ba man kapor ba ki wan sane ka representar jungi yong u khunjunga ka khunjunga lade yalade ngadan ka jing posniu kansha baleng yong banga kamet ka junga ka tlot ka swai wala dang abam kano kanoro ngasumar kano kanoro ladang leci doktor balay kamet ka pajunga ka swai nang tapat baleng yong bakaing ka sem ka junga kamdon jingsuk ukpa ukerni hagi kamsneu kakmi kekerni haga la gajong gajing aurea gajong ka kikun kikti kim snap sneng ya gajing sneng gajing kraw gajong imeipa kim patiaw ya kain kasem gajongi balai kinabaro kita ki ujor la ne gajing complain ki wan hanrai tangka wei bang yong namar ngi klet no ya ublay ngi klet no ya gajing duai ngi klet no ya ki sakramen ki sakramen ki mod kilat jinge ei habangi ngiklet ban penyang ya ki sakramen lane ban simbenta ya ki sakramen kabakabalang kelebu na benta junga ni lakhang latno ya ki jung e jong blai ni haban kan mau ni haban tip ya kane ko hanmen ko para lada manga kumu Kristen Katolik lada ngam penyang lada ngam burom ya ki sakramen bakabalang kelebu bakede ki lat jung e habangi ngi penyang ya ki da ki postnem ngila khang no ya keto ke jeng e ke jong blai ha bang yal khang no keto ke jeng khang jong ke jeng e ke jong blai klampep kito ke jeng e bar ke wan hiar ha ke jeng em ke jonga nga ong ye pi ladang ni kloi ban kelag bamut ladang ni kloi ban siban ta ha ki sakramen ladang ilong kita ki breu ki kloi ban penlej ya ki jengmun ha ke jeng duai ke jeng da ke jeng ngai da ke jeng khoj men sem ke jeng da ke jeng siania jeng yo blai baro kita gajing pos new konsha kin saja na ki kon jung pi na ka na pi wei pai wei banangi yu na yu pe wei berkum choro I kaing ka samo jung ka sadan ka jing suk kan sadan ka ta gajing e gajing so jumot gajing trailang ladang I kloi ban I no ya gitu ki kap mauria gajing ladang I kloi ban lai pai shop lei kumbang ngi lapule ha ka kitab jong sirak kalau nong lai pupra kalau dekot kendai bercepo kai tu syai yang ai pi hoj ka jing lek ka jing sumar jungi ya kamet kapat kalong ka badan kam hanrei ha kine kilain usirak wong komne don ki jing pang ka ba ki dawai kim la aban penkot don ki ba kadawai kam la aban penkot ya ki jing pang ge jungi hanrei ka jing duai kala aban penkot ya ki tu ge jing pang Dei namar takdaw ko hanmen ko para habang ipang habang isdom ni haban kan mau yaw blay teng teng. Ha jelase habang ide ke dawai ngong bonsin habaki bre ke wan sane habaki wani kandu ki kran ki ngomgi. Haba pidi ke dawai pisudi de dawai klem kan mau yaw blay namar bakine ke dawai ki dei ki jing ai ke jong blay. Ladang yong bagdai ke science ke blai ki. Menobel ai jing nang jing start how to scientist lane how to doktor bas balapan balap begitu ke dawai dei blay. Dai gajing start ke jong blai dai gajing sempang jong blai dai nama takadaw bangi haban tip ya gane habangi dia kitu ke dawai habangi bami gajing bam lane habangi le kino ki kam ngi dai ban kan mau yo blai namar baro kiwan na gajing start ke jong blai wad kene ki sound system ki bangi padan kam wala da kene kamera bangi padan kam manta POE nga banga karan hangne pisong haying kidai gijing ai ke jong blai kim dai ki kita gijing nang gijing start ke bangi hingi snai ki ngi thau ki ngi pelong ki hanre ke dai gijing ai jing ai ke jong blai gijing nang gijing start ke bau blai ula ai ngi dai nama ta gadaw ka ngong habangi di ki dawai lane ngi phasomar de rengkat bat gijing dawai ladang ngi phasomar ha doktor basta da kata ladang ngim kan mau yo blai klampep ka to gijing sumar jingi kanam urlong ha ngi wei pai wei padu jisu ha gane gesngi ko hamen ko para open kan mau ngai pi bangi ha balong kita gi balak kre namaru jisu usawan ha ga jing im ga junga ga jung pi ha kapor bangi ngim laban tip ha kapor bamanga kadang enjoy ya kane ka pertei ujisu wan lada wan ha kata kapor un sawinga ki sanyamra ki sadijok pim don hok bandrung haka hima ke bangalapan kre anak banta jumpi hatong ikwa ban sya pan rem haka sngi jeng besar ngatharai ngi baro ngi kwa ban yo yang kata ka jing subneng ke bau jisuhi
ka ba blehi ulabu lamang na kabenta jungi iwei pai wei larang ikwa banyo ya kata ka jingsuk beneng om dei ta ka jingsuk beneng ka jingsuk hang ni aparthei ha ka jing im bamarwei junga ha ka jing im bamarwei jung pi ka jingsuk hapo ka ing kasem ka jingsuk hapo ka snong ka thau ka jingsuk hari ka jungi larang ikwa banyo ya kana ka jingsuk ka jung blei ni hap ban pen kre ya lade ban pen kre ya lade om tang ha kita gi exercise jung kamet ka jungi ka jing kilan met ka jungi henrei ka jing kilan jungi ya kamen sim ka jing pen kre jungi ya kamen sim langba ki jing duai jungi langba ka jing puson ingi ka jing duai ki bangila duai nang tapat ka jing pule jungi ya ka ketin ka jung blai ka jing pule jungi ketin ka jung blai ka jing puson jungi ya ka bat ka jing im jungi kat kum ka ketin ka bau blai ula kren yangi bat kum juru ka bau mene ki sakramen ki badon kam ki ba konsantam na ka benta ka jing imen sem jungi dei namad katau ko hanmen ko para ha kan dagasni tongin pai so blai try kan rat ba mangibaro ngilong kita ki kun tibreu tiblai bangilaban pan kre yala de ha kasni jing bishar bo blai na ong shabas ko khon ba e pela im kat kum ka jing hikai ka junga pila im kat kum ka kular ka ba pila klei hakmat kaduan kedepan langba ke sakramen tementang angin pan ke jingi rap ke jingi snei au blade rekan rat unwan ban kersan yangi bawan banai boring kenang bangi ngila ban ya le kita ki exercise ban pen im yala ke jing im ban sim ke jingi ya ke jing im kristan jungi bangin yo ya kata ke jing suk benang bat ke jing suk ha ke jing im pemerwei ke jing suk ke jing san hapo ke ying ke sem ke jungi and yo Jesus Christ no la no tungin yang fly la jong ke jingai na ngai thau play qua tun bor wara nong thau ka beneng bat ka khandel Padahal Jesus Kristus kon marway jungu utrai jungi ya bala puna mensim bokoi ya bala kana ka Maria tesiti ya bala shale benya po Pontius Pilatus la sana punaya la ya bala tepiu la harsha ki bayam hakas ni balai kami parna ki bayam la ki shabeneng swashang skamanu play kwa bjan bor baro naktar wan pa bishari ki bayim pat ki bayam ngai tham sim bokoi balang katling bokoi ha ga jing solo kirukoi ha ga jing ma ki po ma ga jing yem bom jukut amen lai spa an ru pupra sim ku try jing im jonga la de ame simbaro kisni jonga bangan raya roya me simkine kiti jonga bangan treitan gaji Yame Simkine kikja jonga Kan Maria labyame Simkani kasur jonga Mangan raya rotang yame Singapore berkat jonga Mengantip tang yame Tuduai ko para bagai juknya junga bajung pi kalang papadang hu nak madu blay pa badan bor baro try getting jingnya ti sompi like a taga chingra burama kerjeng sungu
kecil yang ini pada kapalang pokoi jeng barok kowe. Kuk pa to pediang ya gejing trua jong kane kaying kasem jong me da gejing sngengu na kabanta gejing bha jong me ba to long ya gejing duai jongi ha kane kayu kris ka ba pan sngu bha ya me ngi pan kane lang ba kris utrai jongi. Amen. Utrai dan ringkat bat pi Rengka bat piru. to kan tu wela ki danot Ikan tiwi ki sau to ngi nai ngi utrai kan rado blai jongi Kai song hok bat kate. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jongi bat gejing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor ba bom jukut namar ha gejing e mela thau yaw ban reu bad haba mela pan rem yu kat kum ka hok mela suspa yu da gejing isnei leng ba trai jungi u Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki roy ka borom jung me ki hima ki dem mane bat ki bor ki khnyu akhmat jung me ka beneng bat ki paj beneng bat ki seraphim ki yamane rengkat da gejing kemen ai ba ki sur jungi ro ngi duai ki nya so da gejing sngerit kat ba ngi pen bena. Bakut, bakut, trust, bakut, lekipan, lewat terkidam, raka burung jome. Rayo sana syatro, rayo sana syampur, rayo sana you. Da shisha balang bakhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro damar kata ngi karpa de me to pan khoj pan kantang ya kene ki jing trua jungi dag ba pha ya man sim jung me kum kam jer halor jung ki ba kindup kulalang yangi kamet bat kasnam jong try jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu bat la kaman snobha ula padiang ye ka jing sha shitom ula shim yokpu bad agbaingu yame ula kdia yu badul ai hala kisandran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya kaba naiti na kabanta jongpi ha kaju kurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri bad agbangu biang yame ulai halag sinran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gachutang batmai batbam jukut ya keban penme na kebanta jungpi bat jong kibabun ya keban map ikipop to le ya kene ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge kata sin bangi bangu neru bangi dagane gapuri ipen benaga jiap jong mikotra dadadu namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa ame kotrai
yok pu jong ka jing em bat ya ku khuri jong ka jing pan em ngi dai ngu ai dem namar mala nyeu yangi ki babit ban yang hakmat jung me bat ban sakri me dak bas ngeret ngi karpa dia me bangi bayo banta hakamet bat kasna mukres ngin long ki ba lapan yetli ka we dauman semba khoj to kan mau ya kabalang jung me kabala priang hasatla ka pertei bato penjanai haka ha ka jing it rengkat pada Francis ukpa bakho jungi Victor Archbishop pada Anselm badbaro kilingdo to kan mau lemru ya ki hanmen ki para senrang bat kan thei ki bali athia da ka bakermen ha ga jing me pat bad ya baro ki bal khlano ha ga jing isne jung me to padiang iki sa ga jing sai ka khmat jung me to isne yang i baro ngi kerpa dia me knang ba rengkat bad kamria the suti bakhut ka kmi jong blei ujisa bakhut ukurem jangka ki apostol bakhut bad baro ki rekhut ki ba lapan sngobha ya me pateng la pateng ngin dablong ki babit banyo bantalem ha ga jing imbom jekut bad bangin ya ro bad pandan buram ya me daw kun chung me uji sukres da'u lambat u bad ha'u kan long hame blai kupa badan bor ha ka jing ya long ka we jung man sim bakoy baro ka buram bad ka jing ya ro junam la junam amen kumblah hukum yang daw nong penem bad kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko kpa jangi ba hapneng kalong ka bakoy ka teng jung me kan wan ke ma jame kalong ka wan jame ha ka kendeu kumba hapneng to ai ni manca ka jungbam jungi ka bahala ka sngi ba tamab yangi kerengkang jungi kumba nyuro ima be blesne yangi adwadi alam yangi sa ka jung panchoy Henry penlai yangi na ka basneu to penlai yangi ngi karpat kotrai na ka jung sneu baro ha ka jung sbon jung me to a jing suk jing san ha ki sngi jungi knang ba da ka jungi rap bar ka jungi snei jung me ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing ya da na ka jung janjar baro kat ba ngin ngap khmelanti ya ka jung kermen ba khoj bar ka jing wan pat jong nong panem jungi uji sukres namar ka jame kalong kai ma ka jame ka bor ka buram junam la junam ko trai Jesus Christ me ubal ong haki apostol jong me ka jingsuk ngai pi ka jingsuk jungang aya pi wat pe ya ki pop jungi Henry ya ka jungai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbon jong me tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingtali ka we kat kum kamon jong me ma me ubi bad basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko try kandan barabo rengkat bad pi ringkat berki to ngini ya terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe pat Kukun lang brodu blay Meki kipo pertay Kusyal sene yangi Kukun lang brodu blay Meki kipo pertay Kusyal hak me kulang bro jong blay hak me bukit no igi pop jong ka partei suk kito ya ki balakod shaka jing khawai jong kon lang bro ko kanrat am jong Saman ru por ka yeng jonga Nrei shong kan tin kam sim na sakya hi tamat berkas nama Kristus kan rei kanilang Yesus
melepas ngerit jala de lawan rum apa ada dot ke jungi aku mensem ke jungi melawan sang rengkat bani bakal met bakas nam ke jungi nak bentak ke jungi ai bakram ke jungi kajik sebut ke jungi kajik rum ke jungi ia roh yang me ko try jisu yang me bentak ram bani mane yang me ko try jisu dia pemandang segi jelas ngau yos ngau gospel mepetkan mau yang bagi segi mensip jungi kalau yang ada kata-kata ikir hadibi amen wan berkrusian ini menai boring menyiram ini menyilaban im kejing mensip kabaha balaban iram menyilam ini syakit bok jukut menyoy kejing sub happening menyoy kejing sub haganek bertei kejing sub haganek berway kejing sub aing hasem kotra Yesu Isnei Adwan bersunti yang ini IT ya kibabang kibasitam hati hakaja jume kotra IT ya gitu kibriu kibah apciano kejing Pelajngai no na kebalang ke jume ibang tipsyo ya kasih benai ya kasih ya kihukum ke jume ya kihukum jume balang kotra Yesu ni IT ya kema jume ya kita kiri badan apa dengan kejeng yang baik kejeng yang perang Isnai yang tipsyo Yesu dia yang menrak kema jume kita kiri kibahak bahak kejeng sini baper jauh kena kepertai kapop kelen kapop dikiat kapop masyarakat kerni ha ke drugs lagi ganja kejeng semua baper jauh kepertai iman rak macam mereka try ke ikasem kejungi imei pagi men di mana kejungi Yola segera kam kejungi sub name kena marka tadam kerpade me pamen wan shimti ini way by way I kotra IT ya kebalang kejungi yang tray balang barakot IT ya pertai barakot IT ya ikasem kejungi kapta me sajisin IT ya ladai hame Oji subi ya Tuan bersunti ya kedadon kejungi Tuan bersunti ya kemensim Tuan bersunti ya kejemban kesuk berkat ya kedekun kejungi barakot nang bangilaban me bansan kri me bankan kre yalade nang banta kejingwan bafin jome ha kejim kejungi wan betrai berkersan ini wan betrai banai boring bangilaban lepersa ya kinong sun jong kene pertai benjot bentelot sesuai ya kejim bensim kejungi Tongin ya duai Kokpa ngilale niam ya kane ka Eucharist rengkat badukun jungme ai ba ge jing duai jung u kan pen klain ya ge jinge jungi bad kan pen nes kem ya ge jing shania jungi hame uba imbat basencha bad me junam la junam Amen. Utrai dan rengkat bad pi Ublay badan borborong kurkuy pi ukpa badukun badaman sem bakod Amen. Tolik suk yaro yotrai dan kejing babha jong pi Ngisong yau blay Arspa Andri Putra. Arspa Andri Putra. We bakut play sim jong kaprate they bas food Maria we jong try Jesu we jong ikun kerdu ora prono we to them changi
Elijah, ora, ora pro nobis. Mi bala kerkusin badai aigo, ia roko Maria. Mi jamu nong pendim, mi kibakwalai dim, ora, ora pro nobis. Kau buram hokpa berdukun namen sim bokoi, malam menikong kuju mentau de berboy jenam la jenam amen. Kumaria kemijing singolem. Tempa berkun sim bokoi amen. En ya roh trai Yesus Kristus.